Kublai pi barok ki perlok ki baju sutrat ban page ye ki video na kane ka YouTube channel. Te perlok ha kane ka video ngani kai pi kumno pinle floating ye ki video ha ka mobile phone jo pi klem don kam ya kino ki option ban turn on and re don way u apps ba phila ban pedon kam yu dak masuk ha ban pedon kam ban phila aru ban ra ya ki video catch ba phikwa ban ra ya ki video ha ka screen jo pi ban page ye ki WhatsApp artat ban text ban no là đẹp qua bằng text bắt ki check yo pi qua bằng text bắt đó nó ru ki ba ye ba thon yo pi ba yeng sem ba text WhatsApp ba text Facebook ka Instagram ki we ki apps phila ban use lang ba ulu apps phila ban page ki video ban artat phila ban page ban le ka game la ne ban chatting WhatsApp la ne ban page ka Facebook ta ter ki we ki apps te ka next video la de ban pani pi ha ka tu ka next video ko la de ban pani pi kumno ban le floating ye ki apps jo pi ha ka mobile phone yo pi henry mentapat nak bentak tu perlok ki bakali yang ba kamdon ke tu option ha ka phone jong ki te kimla ban le ya ka tu step te ka ne ka video ka dai kerpang na bentak tu perlok ki bamdon ki kila ban use daun apps ula ban trekam be ya baro ki android phone te mentangan pli pi kumno ban install ban download ya apps tu apps kila ban le tap lesur what skip ya ka ne ka video ngarong ipi buat skip ya kan video kanang mapinomis ya ki step ki bang hikai bat ki bang apensai ha kan video tikerpat pi kawai ba pin subscribe bat I like bat share ya kan video kan long jingai musim jong pi yang abang upload ikum kini ki video man hikai pi man ka port pang ka free fire pang ki technology tele mitang ni smart kum no ban download bat kum no ban pedon kam ya apps ban le proteins ha ka phone jong pi ya ki video te mentang an lek ta play store kum le VLC philap ya apps ban kong VLC for android philap ban te hang ne senyon open te ene pla de ban download senyon bay open te upload ipi kumne ki video ya ki music ki badan ka phone ipi phila ban page lang ba apps ya ki video ya ki music but ki ki badan ha mobile phone ipi ha ka file ipi mod long te la de kwa ban play ya ki music phila ban yon music la de kwa ban play ya ki video phila ban yon video te ka ek bat ka ba compare ba pide ban phila ban yo jum toy na apps kalong ba pida ban le ya kata floating hakum ki we ki phone te nyon hakini ki line nang ne nan neng phila ban yi kini ki line phila ban nyon mun rong phila ban nyon chwa hang ne mur phila ban nyon ne mur phila ban nyon hang ne mur ena phila nyon hang ne mur ka dan ne setting phila ban nyon ka ne setting te phila ka ne ka option hang ne ka badan hang ne video here kam sharum ka dan ka ne video the NFL app kane video sa turn on ya kane ka use custom picture or in the picture pop up ya ki video ya ki image jo ki phila ban resize ka kum ka resolution te nyon bai kane tick bai ya kane ka box kum ne baro ekini phia ban tick light no ya kine ki bahrum ki bang kram tick te NFL de ban tick ya kine baro ti phila ban bak ya kine bak beng ya kane phila ban practice wa haka YouTube dengan play ya YouTube ka way ngan play ya ka way ka video ngan le da ka video ban le floating ban ni nuksai phi ha ka ne video te kum nuksa ngan pli ya ka ne ka we ka video hong ne ka ba te tongan sim ya ka ne ka video ka ba dei ka tongan sim ba ka video jong te kan le hang ne ha your video dan sim ya ka ne ka video ka ba kadang sudah ban upload shen ka dei ka free fire suspend te ngan sim ba ya ka ne ka video te bat ne pla de ban pli ya ka ne ka video ka ne pla ban yor ka ne share ada yang kena share philap sharum share ke kam sharum philap kena play with VLC philap banyan kena play with VLC te kan load ipi kendiat te up kendiat kan load te la dakam tri kam hasin ban kong philap banyan biang share philap banyan biang play with VLC te ngan yan biang play with VLC te kan load kendiat ngin up kendiat kan load te kala load kumne te hang ne kala long ka video te bat ka ega ba phide ban le ang ne kalong ba ye ki video na ka YouTube channel te pro ka ne ka video ko banta te pro ka ne philo I ka ne ka video kalami ha ka ne apps VLC phila ban yon kini ki line nang ne phila ban yon ka ne pop up layer ene phila yon ka ne pop up layer kan read ka size ti shwa ban yon ka ne pop up layer ngan ni phi kum ban pen kam yo apps ki bon ja ki rukom ba phile la phila ban lock ya kan video ko ba pin long ban page ya kan video phila ban lock nang ba la da kan tuk ya screen yang phi kamot kan ki chino tenga thai phila su kata ka way bat kan slip timer mut phila ban set ya por kan kut ha kan ka penta phila ban pen speed kamon rong la pen speed r ne lai la ne sound
te phila ban song ha ka jing jet jo phi yak ni number pin speed te hangne bat ngan le shu bat ngan pni shu phi kum no ban le phi ba suspend ya ka free fire account phi phila ban page ka video har bu what skip ka video nang ba phi no click te nang ne wait kane ka belong kum ka volume phila ban nyan ya kane ka dur kum ka volume te hangne pat kan pni phi hangne ba pin he ya ka volume jong phi ya ki video te shong ka jing pen he jong phi ya ki ni ki bis hangne ki don bon ki bis phila ban tan kum ne phila ban iphone te ngan I save ngan pha ka long kum no te tong ngan I save te hangne ena phla de ban save te sablak de gane supply gane ka video kan long kham he ka volume te bat ngan nyon kane loop kamu nong ngan nyon kane pop up layer edang ngan nyon kane pop up layer page mentang ngan nyon kane pop up layer kan yalam yang bangan black screen kumne dengan back page home screen TV perlok hangne kalami kane ka video hangne lada pikwa ban tan ya kane ka video chane phila ban penrit ya kane ka video da ka ba pikrop ya pikrop ya kane ka video penrit kumne artli kikti jong phi phila ban tan penrit phila ban tan penhe ti kan he hi automatic but kane ka trick kan ya pi ki perlok te phila ban pli ya ki game jong phi hangne phila ban pli ya ki WhatsApp jong phi da ka ba phi pli ka WhatsApp jong phi ban text but no kane ka trick kan ya pi ki perlok te ku nuk sang dengan pni nuk sai phi ban pni nuk sai phi ban pli ya ka WhatsApp te hangne la dang ko ban text bat kini ki chat hangne ku nuk sa la dang ko ban lek kini ka ya kane ka group ka wei hangne ka group jong ka ne ka channel te la dang ko ban text hangne ngala ban text ngala ban pli ya kane ka video ma te ini kelok sila itu ya kane ka video kanera phi kane ka video kanera please ko ban share bat like bat subscribe nak bentak ki way ki video ki bidang wan bat bidang meet my nang ni squad ki dang bon ki strict bat ki bon ki idea ki ban sami phi nang ba kan ki channel te shapang ki game free fire bat shapang ki technology kmesh bon ngini kan patak way ki next video kublaish bola